Ya kublai pi baro ki pai ba jong karilum khasi jentia ki baju kersian ya ka channel ke jongi new trap media network hakani ke hani ke por mantang iwan ban saki hapo jong ni kasnong yalong ya kani ka jingle niam beling klam jong kara yalong hapo jong kani kasnong yalong te ngidon hakani kasngi kan new trap unailar aja apsan nakamda ban saki ya kani ka beling klam ke jongki kabolong kawai naki jingle niam ban be sa jingai ya kata ka klam kango ya kata ka jingpang jing suai namda ban wanra ya ka ko ya namda ban wanra ru ya ka pule puthi ya khun samla apo jong ki long ying long sem jong kani ka rai ba kawai te kani ka long kawai naki jingle niam apo rilum khasi jentia kaba labna bat kaba hedu apo jong kani ka rilum jentia de ali mentang ini pek ini saki na ka menta kanika jingle niam joki ka ba kilas dang ha kanika step bat hai ni kisi balik no sedin jongi Agni ngi oi ka saki beringkong kata kalong ba kiong ka shot tendai kani ka shot tendai kalong ba idon ku tau lingdo jongki halai ki kentoi bat kidarung ringkat bat ki khon samla ki long pa ki senrang ba hep ki baret na mata ban aya ta upser ku rupa banjo ka kerku kerdo namda ki longjing ki ba riang ya kani ka shot tendai kani shot tendai kalong banyo ke jingkurku bau blain kurku igini giying jiba kini gilale nak menda bansu ibn shor ya to klong skau yang ta kata umser merupa de gilapoy ha ni ka jaka ka bagi khot ka perda hadin ba gilawan na kate ka jaka na ka bagi lek ai kentoi
panrung haji ying kisem jong i long ying bana po jong ni garaj manta pat ngapoi hakan ni jaka bi khat ka perda kablong kata ka lempung ka ba kiwan rai kini kirot lane gini kirong bo fer pat kini kirong idon kijing tho hang te kirong iba ong idon kijing tho iba peni spang ka imlang salang ba peni spang ka jing e ka mariang ba peni ba ngi persya ya ka jing buaj bo bon jai kum udrok sebagai giwe bat giwe jing sleu iba kata ka imlang salang hadin nang ta ya kini kirong lan kirot hadin bakila pendep ya kani kejing le niam mujong ki hakani jaka hakani ke perda kisah berat no ki lane kisah berat ne ki spo jongani harian kabomot ban berat lane ban be ya kata ka dingklam kabomot ba baro ki kini kejing sniu bakta ki imlang salang on berat no ki hakani jaka hakani harian bat hapo jongani hapo bi berat ini ya kini gerat ini iro sibet bakin sodon di bakawang na kti kabomot ba la bentiu la ipeng ya kata ka jingpang ka jingja bat ba iko aru banwara ya ko ya bat ka jumlang salang ba hapo jong gara sibet ko wei to hadin kumtu pengilawan nang te na perda kiong ka ainar baki riunge jong kane ka bedeng klam kilala ban berat lane ban panono ya ketika ya kitikirot na ka benta ban penkuit ya kata ka jing jabo jing jaklia hakai melang salang panwara apa dia ka jing maha hakai melang salang nang tai ni gisgi bigis nem sawan ngilapoi pat hakani ka jaka ka bekiong kat han blai ani jaka kalau jaka bakhadu jong ka jing le niam jong ki hakani gisgi kata ka bedeng klam ka bahang ni lapnya da weuling do na ka benta ki kendai ngut ki basan bat kiwe budan benta hako jong ka jaka hang ni ki there tan bat kabala ro banne kuma ar la ne hadu lai kan tai ai na ka benta banonra ya ka bha kamiat ha emlang salang ke jungki bat kum juru ha kan ke jaka kiwe gibreu kimla ban ken yaki bat makiru kimla ban ken kiwe pat bala ka ju uporo iso ternat ba kan ke singi ha kan ke si kan nyau trek ubnai u nailar arja afsan bagalong ro kasngi ka bakham karpang na ka benta kani ke jaka ka bathang blai na namar ba ha kani kasngi la pli kani ka yeng guma pli hadin jonga kadi ka yeng bathmai ka sem go bathmai na ka benta
ban le ikani ka thain blai but ya kani ka yin la te ka lingba da ka jing kersian jong sarkar lingba jong ka Meghalaya Basin Development Authority but bala pliru ya hakani ka singi akan nyautrik nailar aja afsan da UMLA jong ni ka thain walat miki sela but bro bade ya ka jing yo I jingai ka jong kumunong mikmat ala ban onra ya ka roy ka par na kam ta kan ni ka beding flam kublai sibun nam ta jong ki baro iba kersian ni ka channel jongi but manga uba chal simply bolong u way na ki nong thok khubor jong New Trap Media Network kublai sibun